khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Hynñiewtrep Youth Council ha ka Lad Sngi U Blei jong ka 17 tarik u bnai Naitung 2022 ka la rakhe kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 187 snem jong u khlawait ka ri u Syiem Tirot Sing da kaba leit buh syntiew ha u mot sahnam ba la pynïeng ha ka shnong Mairang, Eastern West Khasi Hills District. Ha ka jingïalang ba la pynïaid da u President jong ka HYC North West Khasi Hills District, u Bah Joplang Kharnaior, la ïoh jingkren na u President jong ka HYC War Jaintia Circle, u Samla Hunki Shylla, bad na u Vice President jong ka HYC, u Bah Donbok Langkhar Lyngdoh. Hadien ba la dep buh syntiew, la pynlong sa ka jingsngap jar kaba 1 minit kum ka jingkynmaw burom ïa ka mynsiem ba len lade bad aiti lut jong u Syiem Tirot Sing na ka bynta ka daw bah jong ka jaitbynriew. Kane ka long ka sngi ïa kaba kum ka jaitbynriew ngi kynmaw burom ïa ka lyngkhuh snem sngi ïap ba 187 Tirot Sing Syiem. Nga tharai man la uwei pa uwei u dkhot jong ka jaitbynriew ngi tip bad ngi kynmaw ruh mynba ngi dang leit ha ki skul bad ki college bad ngi la pule ïa ka khana jong uwei uta u Tirot Sing Syiem. 187 tylli ki snem, lehse ka don ka jingkylli kaba heh lane u dak jingkylli ba heh. Balei 187 tylli ki snem dang ïai kynmaw ïa u Tirot Sing Syiem? Nga tharai bun ki syiem hadien jong u Tirot Sing Syiem kiba la khlad lane bam kwai ha dwar Blei, hynrei ngim ju kynmaw lane ngim ju leh burom kumba la leh ïa u Tirot Sing Syiem. Kane dei ka dak jingkylli bad nga tharai phi uwei pa uwei phi tip uei bad kaei ka contribution kaba u Tirot Sing Syiem u la leh na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi kum ka jaitbynriew rit paid. Ngin ym lah ban len ba u Tirot Sing Syiem ha ka por kaba u la long u syiem jong ka Hima Nongkhlaw, u la dei u syiem uba la ïakhun pyrshah bad ki British ha ka por. Lyngba ka East India Company kaba la lam khmat da u David Scott kum director jong ka East India Company. Namar ba ka jingleh bym dei, namar jong ka jingshah ïuhrot, la thombor ïa ka jaitbynriew jong ngi ha kito ki spah snem kiba mynshuwa. Ka la pynlong ïa u Tirot Sing Syiem ba un ïeng ïaleh bad ym tang ba tang lyngba tang na ka hima ka jong u, hynrei u la convene, u la khot, u la lum lang ïa kiwei pat ki hima kiba don hapoh ka Bri Hynñiewtrep lyngba kita ki 25 Khasi State. Bad ngi ïohi ba hapdeng ka jingïaleh ka jingïakhun, ngin ym lah ban len ka 4 tarik jong April ha u snem 1829, lada ngam bakla, la sdang ka thma kaba nyngkong pyrshah ïa kine ki dohlieh. Bad ha kata ka por ka la don ka thma kaba shyrkhei. Ki shipai jong ka jaitbynriew, ki shipai jong u Tirot Sing Syiem ki la mih shakhmat bad ngin ym lah ban len katkum ka kot pule. La ïohi ba u Lieutenant Bedingfield bad Brereton ki la khlad ha ka jingïakhun bad u Tirot Sing Syiem lane bad kita ki shipai jong ka jaitbynriew. Kaei kaba nga kwah ban ong haba kum kane ka por kaba mynta, to tip ka jaitbynriew ha kito ki por ka ïakhun pyrshah ïa u dohlieh. Hynrei ka jaitbynriew lane ka generation kaba ma phi ma nga ngi im mynta, kynmaw, ko para ri, ngi ïakhun pyrshah sa ïa u dohïong lane ïa u kharïong. Kane ka dei ka bynta kaba phi dei ban tip. Balei nga ong ngi hap ban ïakhun ïa u kharïong? Namar phi la ïohi, phi la tip, ngi phai sha ka pule dang le, ki SSLC, HSSLC, ter ter ki graduate, kumta ter ter la lam khmat lane la shah knieh ha u kharïong. Ngi peit sha ka business lane sha ka khaïi pateng, khamtam hangtei hapoh nongbah Shillong, mano ba la kam trai ba la long khlieh, la bat da u kharïong. Ngi peit ruh sha ka synshar ka khadar. Mano ba control ïa ki legislator ki jong phi ki jong nga hangtei hapoh Meghalaya Legislative Assembly? Hato kim dei ki bureaucrats Nongwei lane ki bureaucrats Khariong? Ngin ym lah ban klet kum ka jaitbynriew ba ka jingjia ha ka 13 tarik jong August snem uba la leit 2021. Mano ba la lam khmat ban pynïap noh ïa u rangbah jong ka jaitbynriew uba nang tei hapoh Mawlai Kyntermasat? Hato kam dei ka jabieng lane ka jingmastermind lyngba ki pulit Khariong? Kane ka dei kaei ïa kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi dei ban puson bad ngi dei ban sngewthuh ba ngi don mynta ka thma, ka thma pyrshah ïa u Khariong. Bha ban ïap kum u syiem laitluid ban ïa ba ïap kum u syiem longmraw. Kane ka dei ka kyntien kaba u Syiem Tirot Sing Syiem u la kren hashwa ba un sa khat na ka pyrthei. Nga sngew ban ong ba kum ka pateng kaba mynta ngi ruh ngi dei ban ong, bha ba ngin ïap ha ka jingïaleh, ym ba ngin sa shah bynthiew ha ki lum jingtep, ki lum jingthang ki jong phi.